Shubor nakaslem jong unongsan hima. U samla don borshai marngar ubade nagashnong riangdo dong pindan sopnat West Khasa Hills District. Udai uwe u samla ubayeng halagi jongki kejan dak baple ke restaurant lani ke jakabam yak balai kerteng ke DB restaurant ke badan hasurok bypass soyong lat marpana. Uni u samla ula ple ke di ke restaurant mentala kumba shibnai shiteng bat kador ke bakham duna bat ke bakham yapher nakiwe ke jakabam nalor kata ke donru ke discount lani yo duna dor ya jingbam managasngi ke jingtmu uni usamla ban sengkam nade kam nade than ba ukwa ban yo nong hendai ka long ban ai kam ajam lem yiki para samla ki jingbam ki bala ban yo anak restaurant ki kinthop ki jingbam Chinese Indian Garo thali Khasi thali Assamese thali bat Bengali thali nolor kata ki don shibun ki weipat ki jingbam ki ba phila ban shu order online lingba u number phone khandai hendriu iwei arsan arsau hendriu prasan nakani ka restaurant kala ban punpoi ki jingbam shakishnong ka than soyong baro ka wei ki bakin thopru shadu shalat maureng maungap marpana maumaram bat shakiwei ki wei ki jaka ka than soyong ban tip company ha ka be dei bat kani ka restaurant Ginya ngap ika jingkren usamla don borshai marngar ubadei utrai. Hai perlu bero nga kerteng I don borshai marngar ngade napo riangdo te nga kwa ban itu menta kalong ba kani ke restoran junga ke kerteng ka DB restoran kebadan apo soyong lat marpana kade apo bypass but ngadon ki jingbam ki bade hangni ngadang supli pada dap re arbanairo long la sibanai tam kaptu kan ni hangni ngibu ki Chinese Indian but nangta kanlong ro artat kum ka daba kum to te ngibu kum ka biryani combo food pizza burger ki garo thali khasi thali okomia thali kamut kadi ka Assamese thali but Bengali thali ro ngidon ro ki noodles ki momo ki ro ki Chinese item te angne ngi bu ka special for the day ro kata kade man kasngi ta kamot pio discount san ada pi sim kat kum ka bangi bu amino but kawe ngile ro ka home delivery ro kata kade po tang po area soyong nang ne hadu ha mau maram nang ta sate sa mau ladum tolong nang ta hadu ha umsau marpana but last kani ka highway pade bandai sulong pade ngi delivery tang hadu ha po lat maureng te hadu mau ngapi ro ngi delivery kibakwa ban order online kadon kan nomor phone kalong kila bandai le o khandai riwe arsan arsau riu prasan te kawero ngi ayo ya kitu kibakwa le birthday party married function lane catering ro ngi chim but nang ta kino ki party kino ki event ba phi kwa ban ayo phila ban khodengi ngila ban le catering ro ngajing sha ngatri sabar
ngatri ha Bangalore Drusnem, ha Mumbai Prasnem, ngatri kani ka kamhi FMB service, hadu bang ya long kum area manager, ngatri shua po Manipal County Resort, nata ngatri sa Manipal Hospital, nata ngatri sa hapo Keys Hotel. Kitu kalong total baik berok mo. Yang nangta pada ngatri sa hapo jongka Oberoi Hotel ke bahaba MG Road ha Bangalore. Dia last nang tung sa resign no ngasawan no sini. Te menta te ngaong ban pli no la ka jongka kam nomor 1 nga subela. Kajing kwa ajing mut junga kalong kiwi ki ba don ka experience sabar ngakwa ban ong ba wat nom bu sa satu ya ka experience mo. Wan ra sa kala jong. But haba pi pule kumbangale sabar but pila yo ka experience sabar kamut kadai tangka kajing yo jong pi sate but pi de ban wan ra sini te. Namar ba kenang ba kiwi kin yo kam. Ngajing sya ngapli ka negara restoran ngamda don jengbut bangan da kwa banda yo adu kata ka profit de kajing kwa junga kalong ban aikam ajam ya ki para kasih yo para dok para senam para thain la jong te ban ngakwa ban kentiu ru ba kitu ki don ki katu kat ne ki bala pule sabar mo ki bala yo ki experience so bahawan share lang support jaka la jong mo kamtam kani ka jaka jungile ketika tourism place ka jaka ka balong ka barok khoi ki awan ki yu mo ka balong mentau dia ka goa ru kadang la tamai khalia tu mo ka jika ba ki wan jungok kai ki bro menta total baro sangut laingut kan thai arngut senrang te nong shat arngut bat ki we long ki ba de hapo ki chef arngut bat ki FMB service arngut te laingut menta dang sedang te thomut thomat kum tu ka khamya jeu ba man mit man sngi te duna ki wan baik ki don ki garo man sngi khambun garo bat dekhar jadi napo asam naki than babun hang ni nomor ngadon lang ki Indian jongka South Indian food ro babun ki di napo South ki napo Kerala napo Bangalore ki wan don na Goa ro don ki bai itu kum tu ki sajwan kai sane ki wan ki tur ki don ki basuan kum tur ki don bat ki garo ro kum tu kambun mar ngidon kani ka garo thali ki bon ki garo bala wan sin ki wan biang la don du hang ni menta te tang kani ki area bypass jongka soyong te kat kajing pe jonga la South tali ngamtip ke bahadin mo te kidon ki batam yang ngasih benai kidon ki bala tam slam kajing ketu jing kerpat junga kalong nomor PI kador junga ni ngalak pej nado sedang ka bypass adu bakut ka bypass kador ngalak penrit yaki barok khoj te lada ki kwa banwan te long ka profit yaki mo nalor be ngalak bu ka diskon ro nam taman kasngi te kat ki bang abu hang te ka minu nalor kani ka minu ngabu biang sa ka diskon 100% te long ka bam subu lada sanpo tingka mut 100% la ya onong bun te sispa le onong sipu tingka te yo na mo barem du di tang hadu sispa repo mda rem than re kidon ki bala page na Google ro kadon na Google Map page na Google ro kidon ki ba komen hang tu napo South ki ong ba katat palat kador ki kumtahi ka bam te kidon hala ki jong nomor ngimla ban pen biang kat kum ka jing kwa we pa we teng we bam bun melu teng we bam duna melu te kumta ki ong ba kidon ki ba long ki khambun pada ki I rating he ki khamduna ba rating I rating duna te long ki khambun ki I 5 star roi nga mutbu ka feedback ro long mentang klem padridin madang split mai dang si benai tam te mutbu ka feedback i box ro te hang ni ngi menta mar ngamut bat penhe kani te try la penhe kani te ngan sabuk ka ngan sakot ki Norway sin stayo kum tu kum sin sajan ban wan ban penbernya ni kong na shop nga ko blay shoy blay no bu no tao wala ay lat yang kani ka buah penpoy yang hadukat kani ka kam te bat kawir ng ako ban ay ko blay kalong ba kamtam ya iban ajrong ta ublay trekenrat bat ya imi ipa walaupun la ka wala da ngade konsuat imi klam don shu la klat wala kataru don stang ipa bat ngako ay ko blay kalong ba especially kalong ya Father Rafael Tham badi Agustin Gotala badi dampo Kerala maki giba yarap yang nengkong ningsap mensyap padang rit marsen klad imei ban penpoi yang ban penbiang yang ban penbit yang ya kajeng pule ya ban pak pule yang sapo sabari mo te bat ban yo kani ke experience hadu bangan poi ha kani ka thong te kawiru kalong bang dena kadau kajing yarap jongki yang ta kadau ngaruk ngadon kata ka masim bang bangan yarap pateng ya kiwe bangan
pli gano ka kampan yo ai bela pateng ki we hang ni te kaba kambiang tam kade sing sajan bat sing ublay namar sing ublay hoj ngapli tang balong ngapli kumtu arsteng i kumtu nasdang nadu arsteng ado kal arbaje man kapor ngipli bet kad arbaje ado kad arbaje te si ublay pade ngipli tang nadu arsteng ado kad arbaje